Jingpule na kitab o Isaya kalenong gabar pusan kat kabakat kendai gabar pulai. Ngan weng no AP nakakam jong pi, pat pin sa sya penhiar nakakerdan jong pi. Hakata ka Sngi ngan khot yau syakri jonga. U Eliakim ukun u Hilkia. Bat ngan penkop yu da ka jangkup jong pi. Ngan te ak sengkai jong u da ka jengpan jong pi. Ngan pen kamti ha u ka bor jong pi. Bat un salong ukpa ye kinong Jerusalem. Bat ye ka yeng u Juda. Dengan bu halor ka terpeng jong u yau syabi ka yeng u David. Un peli bat unam don bakhang. Bat un khang bat onam don bapli. Ngan satadam ye u kum uprek haga jaka ka baskem. Bat un salong ka khet jong ka burom ya ka yeng ukpa jong u. Ktien Jong Trai Kesam kebashi spa lai pupra ko Trai ke Jing bisnei jong me kalong kebashi junom wat kendat no ikikam kikti jong me ngai ngu me ko Trai da kadok nu jong abaro melu sngau Ktien ka sentu jong akmat ke angel ngan ruwa ye ro ye me ngangu ngadam syapang ke tempel baku jong me ko Trai ke Jing bisnei jong me kalong kebashi junom wat kendat no ikikam kikti jong me nga aingo ika kerteng jong me namar ka Jing bisnei jong me bat ka Jing bat jutang jong me mela kentiu na mi ka kerteng palat iki baro haga Sngi bangala khot mela jubab yenga mela nang penroi ki Jing klain ka mensiam jonga ko Trai ka Jing bisnei jong me kalong kebashi junom wat kendat no ye ka kam kikti jong me Utrai udon sedrong penban upet ye ki baret baria bat ye ki bameng witul pan na cengai Utrai ka Jing bisnei jong me kalong kebashi junom wat kendat no ye ka kam kikti jong me Utrai ka Jing bisnei jong me kalong kebashi junom wat kendat no ye ki kam kikti jong me ka Jingpule nak sithi Paulus bakho sigi Kristan harum kala nong ka bakat wei kat khot lai pulai hidu balai pun riu o ka Jing jeliu jigi spa ba ka Jing start ba Jing tip Jong Blei kat no kiba omla ban sultho kilong kirai bishar Jong u bat kat no kiba omla ban sempang kirukom le Jong u naba mano batip ya ka Jing mut Utrai lani mano ubalong unong ai but Jong u lani mano ubala ai Jing ai sumphai ya u ba un hap siu kaliang ya u naba ki ai baro kilong na u da u bat sha u ha u kan long ka burom junom la junom amen Ktien Jong Trai ka Jingpule naga gospel ukoi kat kum Matthews kalenong bakan riewet khot bakat lai do Arphew Abau Jesu la let syakathan Kaisaria Filipi ula kali la kisenran ki breu ki ong bokun ubreu udeu ai la jubab don ki baong Yohanes Baptis ki wei pat ki ong Elijah pat ki wei pat u Jeremia la ne uwei ni kinong itulpa ula kali ki pipat piong ngalong ai Simon Petrus la jubab melong ukres kon Blei baim Jesu la phai Ktien ha u suk mapi ko Simon kon Jona namar dei breu ubala ben pau hapi yakani andrei khpa jonga ubah benengkeng te kumtang ong hapi pilong o Petrus pat halor neu mau siang ngantai ka balang jonga bat ki khardop ka dujok kinom la yaka ngan ai hapi yaki shabi jong ka hima beneng bat kat yakaba phinte ak parthai late habneng ru Patkat yakaba pin lao haperthai lala lao habneng ru nang chao la mana tung kisenran makinometu briu bolong ukres ke gospel Jong Trai